Kidon hadu kumba shipo tuli ay ki ri na ki khat nyo tuli ki ri jo ka Middle East ki ba klam krisan ye ka ri Iran ha ga de ka thama persa ye ka ri Israel bat ye ka ri Amerika balai ber ka ai ka daw ko penlong ye ki te ki ri ba ki klam ai satya ye ka jing krisan ke jong ki ye ka ri Iran kidon khandai tuli ki ri ki bla pen pau ye ka ta ka jing bom krisan ke jong ki ye ka ri Iran bat tang lai tuli ki bom sham la pen pau satya bat ki bla yang pdang kini ki khandai tuli ki ri ki bom sham la krisan satya ye ka ri Iran ki dei ka ningkong ke Saudi Arabia ka ba ar ka United Arab Emirates ka lai ka Qatar ka ba sau ka Kuwait ka ba san ka Bahrain ka ba riu ka Oman ka ba nyo ka Jordan ka ba pra ka Egypt bat ka ba khandai ka dei ka Turkey bat ki don tang sau tuli ai ki ri jong ka Middle East ki bla ai ru ye ka jingkrisan ye ka ri Iran bat ki ta ki sau tuli ki ri ki dei ka wei ka Syria ka ba ar ka Iraq ka ba lai ka Lebanon bat ka ba sau ka dei ka Yemen ki katu ka ki daw jong ka jing bom ai ka jingkrisan jong ki te ki ri ye ki Iran ka dei na ki ni ki daw namar ba ka ri Iran ka ju krisan ye ki kun hun sengking atiar kum ye ka Hezbollah ka Yudis ka Hamas bat ki wei pat ki kun hun sengking tiar jong ka Middle East ki shapting yo ba ka khi ka thama ka jurbha yo kan kta ye ki bat kim shane asatya ye kom senchar khadar jong ka Iran ki don ki ri ha Middle East ba ki don ki jaga shong sipai jong ka Amerika kum ha Kuwait Bahrain bat ha Qatar bat kim kwa satya ban persa ye ka ri Amerika yo ba kim yo shu ye ka jingyada ye ki shapting yo ka kta ye ka yo ka kot jong ki khamtam ya ki parum phnyang bat ye ki lintia jhat jong ka duriao ban le hapo jong ka Hormuz nangta ka yo ye di thit phnyang hapo jong ka Middle East ka dei ka yo ko pendon kam da ka US dollar kum ka pisa khai phnyang hapo jong ka Middle East kumta ki kham don kam ye ka jiete lok namar ka je kan at ka la ban yalam sha ka jingklon ha ka yo ka kot jong ki te gri jong ka Middle East ki kwa ban kyu ha ka yo ka kot bat ru ye ka bor ban tam ye ka riran bat sa wei pat ka daw ka ba kham kong san tam hang ne ka dei ba kim kwa ban krisan ye ka riran namar ba ka dei ka ri ka ba bon bha ki muslim sha ki muslim ki don arjat ka wei ka dei ka muslim sha bat ka wei pat ka dei ka muslim sunni ki babon ki ri muslim ki dei ki sunni muslim hanre dei tang ka riran ka ba don bon bha kini ki muslim sha kani ka je phar jogri ka artli ki janyam muslim kala penmi ye ka jing e ha ka san purthai bat ka jele prasha na ka bata ka jing long nong yalam jong ka purthai muslim lada khain ha baro ka wei ka Middle East ki muslim sha ki don tang kumba khatsan hadu arpho person ei bat ki muslim sunni pat ki don hadu kumba prapho hadu prapho san person ei hapo jongri Iran ki muslim sha ki don kumba khandai pho hadu khandai pho san person ei ka jingbun ha barain ki don hadu kumba rupho hadu new pho person ei ki badai ki muslim sha ha Saudi Arabia ki don prapho san hadu khandai pho person ei ki badai ki muslim sunni tang kumba shipho hadu khatsan person ei ki badai ki muslim sha ha Jordan lajan chispa person ki muslim sunni kumta la de khain ha ba ro ka wei ka Middle East ki muslim sunni ki don hadu kumba prapho san person ei but ki muslim sha pat ki don tang kumba khatsan hadu arpho person ei kai ke jing phar hapdeng jong muslim sha bat muslim sunni ka jinglong no yalam hadin jong ki nong ye thulupa ki muslim sunni ki ngek ya uta unoyalam ukalips ba dei ban jit na ka jat benru muslim ye ki noyalam ki la priang yau abu bak uparlok bajan e jong u prophet Muhammad kum unoyalam u baningkong e kat ba ki sha muslim pat ki ngek ba ka jinglong no yalam kareban sa ha ka ying gasam jong u nong ye thulupa prophet Muhammad ki ngek ba u Ali Aiban Abi Talib upara bat ukhun ksiu jong unong thulupa udai ban long unoyalam uban ningkong e jongki karukom ban long ki noyalam niam ki suni ki penbot ye ki rustat bat ye ki nong yalam niam ki bala khat ki imam kim khain be ki long ki babakla kat ba ki sha muslim pat ki ngek ba ki katu kat ni ki noyalam ki bala khat ki imam na ka ying kasam jong unong thulupa Muhammad ki long ki bala jit doblai bat ki ba kerpang ha ka jinglong muslim ki rukom jingle nyam baro artli ki kenhun ki pendon kam ye ke ju ke koran bat ki weipat ki jinge ki ba kongsan jong ke muslim hanre ki don pat ye ke rukum le ka ba khampar
kat tu kat ni ki sngi shuti bat ki jing le nyamru ki don ye ka jing phar kum ka nuksa ki muslim sya ki ju ken mau teng e ha ya ka ta ga ashura da ga ba ken mau ru ye ka jing yap jong u husain iban ali hapo jong ka thma karbala kumta ki muslim suni ki ngej ba ki nongelam ki deban jit da ka imlang ka salang katba ki muslim siapat ki ngej ba ki nongyalam ki deban wan na ka longjing longsam jong unong thulupa muhammad kumta ka jing bom yes ngo thu jingmut chapang jong unong yalam uban ningkong hadin bo unong thulupa ula dab ban yapna ki muslim kim shamladon yakata ka jing yam menjur lang ba manu bandai ban long ki noyalam yaka jat ban ru muslim u muslim suni u ngej ba ya u noyalam de ban jit da ka imlang salang ya u bala krishan ru dau abu bakar kum u khalifa uban ningkong ujungki ki muslim siapat ki ngej ba ka jinglong no yalam ka deban sa hapo jo ka ying kasam jong unong thulupa muhammad ki ngej ba u ali aiban abi talib u deban long unong yalam uban ningkong ka history gi thuba ka jingja ga ba kongsan pha ka bala penlong ye ka jiapat ka dei ka thama karbala ka bala penyap ya u husain aiban ali ki muslim sya ki i ya ka ni kum ka jingja ka ba snusi ka ba kraw bat ki ken mau ya ka ne man la usnam bat ya ka de ka por la tip da ka ta ka ashura ka jingpen roy ki riti ki dustur ki ba phar ha ki ki spa snam ki bradap kini ki artli ki kenhun ki lan nang roy halaga jong ka jingej ha ka rukom ban penlong nongilam niam kelas dang ban ye phar ha ki rukom dwairu kledan khandiat khansoj ki je phar bat ka rukom rakhe ki nyam ka jong kiru kelas dang don ye ka je phar kumta gari ka dege je phar hapreng jong ki muslim shia bat ki muslim suni kibran hapo jong ka middle east hadu mata bat dei halor jong ka de nongrim kapla penlong ya ki khandai tili ki ri jo ka middle east ba kim sham na krishan satya ya ka ri iran bat ki la krishan ban ya ki ri jong ka europe kum ka amerika bat kum juru ya ki ri parlok kibran hapo jong ka middle east kata ya ka ri israel ka balong ru ka ri nong shun ka ba krautam jong ka ri iran nadu ki por ki ba menchua hadu menta ka jinglong jingman jo ka ri iran bat ka ri israel kumba ka long menta karana sneudur shushu tongendang ya ap ki wipat ki khubor ki ba nangwan khuble chibun tat hadu bi kandu ha ka wipat ka video